Khublei ïa phi ki paralok ba ïeit, bad phi ki para bangeit ba ïeit ba shim bynta barabor ha ka jinghikai niam jong nga. Nga da sngewnguh ïa phi naduh ka dohnud, naduh ka mynsiem. Shi snem la dap mynta dei ka sngi nyngkong ba khatduh jong u snem 2025. Mut ban ong naduh u snem haduh mynta bad kine ki snem. Shim bynta, to ai mynsiem, to pynshlur ïa nga, to khublei shibun, bad nga ïaroh, nga sngewnguh ïa phi. Ba ha kata ka step nga pdiang burom ïa phi da ka jingkmen, ka sngi nyngkong ba khatduh bnai December 2025, bad nga sa sdang shi sngi lashai, sdang shu snem thymmai. To U Blei u kyrkhu ïa phi, to kane ka jingshim bynta jong ka sngi khatduh, ka ban rah jingkyrkhu ïa ngi, ïa ki ïing ki sem, paralok parajor jong phi. Te pat nga kyntu ïa phi ai bynta lem, share lem ïa kine ki jinghikai ba phi ïoh ha kiwei pat, U Blei u kyrkhu kyrdoh ïa phi. Khnang ba ka jinghikai niam jong ngi ka long barabor kaba kmen, kaba rah jingkyrkhu, nga kwah ba da pule ka shuwa da ka ktien U Blei, bad ngan ai jinghikai halor kata. Nga pule na Gospel jong Mathaios, ka lynnong kaba 2, 16 ter ter. Ynda u Herod u la ïohi ba ki riewstad na mihngi ki la shukor ïa u, u la shong, u la ingkhong khait. U la phah pynïap ha Jerusalem bad ha ki shnong kiba markhap ïa ki khunlung shynrang baroh kiba naduh 2 snem ka rta shapoh. Katkum ka por ba la ïathuh ha u da kita ki stad khlur. Ha kane ka rukom la pyndep ïa kaba u Jeremiah u la ïathuh lypa. La ïohsngew ka sur ha Rama, ka sur jingïam briew bad jinglynñiar bakhraw. Ka Rakhel ka ïam na ka bynta la ki khun, ka ïam bad kam treh en, naba ki la ïap baroh. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Paralok bad para bangeit ba ïeit, nga kwah ban ai jinghikai niam ha kane ka step na kato ka jingpule kaba sngewtynnat, bad ka jingpule kaba pynsmit ïa ngi, ka pyntieng ïa ngi, ka jingïohsngew jong ngi, ka jingpynïap Herod ïa ki khunlung kiba bun ngut. Ha kato ka por ba dang shu dep kha ïa U Jisu. Na kane ka jingpule nga ïoh kane ka jinghikai. Ka jingrahah bor, ka jingrahah spah, bad lehse ka jingrahah burom, ka ïalam ïa ki briew lada kim sumar sha ki kam ba shyrkhei, sha ki jingleh wat ka jingpynïap briew. Mynta ngi sngew ka jingrahah bor u Herod, u kwah ban long barabor uta u nongshong synshar ha ka hima ki Jiw ha kato ka por, Jerusalem, u kwah ban pynïap ïa ki khunlung. Shyrkhei kumba ngi sngew mynta na ka Gospel, ka jingïam briew ka Rakhel kam treh en shuh ba ki khun jong ka ki la pynïap. Da shisha ka jingrahah bor, ka jingrahah spah, ka jingrahah burom, lada ngim sumar, naduh kiba heh, naduh kiba rit, ka ïalam shaphang bun kiei kiei ki jingleh kiba sniew, kiba shyrkhei, shaduh ka jingpynïap briew. Nga ong biang, Herod u la rah bor, u kwah ban long barabor uta u syiem jong ki Jiw. Haba ki stad na ri mihngi ki la wan ban kylli ïa u, ban wad jingmut, haei wan uta, haei yn kha ïa uta u syiem ki Jiw. Ka dei threat khlem pep. Ba u la bthah ïa ki, khie leit, khie leit. Te wad ïa u, ynda phi la shem ïa u, ïathuh ïa nga ruh, ngan mane ïa u, wan ban mane ïa u. Kata kam dei ka jingkwah jong u. Sa u dom. Ba pleng dang don noh sa ma nga, sa uwei pat u syiem, dei tang ma nga. Ym dei ban don shuh kiwei pat. Bad ïa sa ba kita ki riewstad kim shym la ïathuh ïa u, ba rai pynïap ïa ki khunlung baroh kiba naduh 2 snem shapoh. Ki phew ngut tharai, ka jingthoh kam shym la ong katno ngut. Hynrei na ka rukom batai ka jingthoh mynta, ka jingïam ka Rakhel bad ki shnong markhap, ka ïam sngewsih, namar ka jingrahah bor jong u syiem Herod. Ba ka bor ka dei tang ha u, ym dei ban ai lad shuh ïa kiwei, ka jingrahah bor jong u, ba leh kam kaba sniew tam, kaba khraw tam, bad kata ka dei ka pop, ka pop pynïap briew. Ka pop pynïap kiba dang lui lui, kim pat tip ei ei, ïa kane ka tai ka shah pynïap. Namar ka jingïarah bor, jingïarah burom jong une u syiem. La u long u syiem bakhraw, hynrei ka jingkhraw jong u ka la noh ha kata ka jingleh pop jong u, pynïap ïa kiba lui lui. Ka long ka pop. Ngi pule ha kitab Exodus lynnong 20:13 ter ter, wat nym pynïap. Wat nym pynïap. Nangta ka at shuh shuh, wat nym tuh. U Herod u la pynïap ïa ki khunlung, u la pynïap ïa ki pyrshah ïa ka aiñ Blei. Wat nym tuh, tuh ïa ka hok ba dei ka jong ki. Um don hok ban ktah kti ïa ki. Ka hok ban im. Phi, para bangeit paralok ba ïeit, ba ngi rah palat ïa ka bor, rah palat ïa ka spah, sa poi sha ka spah hadien, rah palat ïa ka burom, ka pynlong ngi ïa ban leh ki kam ba shyrkhei. La ngi long kiba bha katno katno, da ngi poi shaduh ka jingpynïap briew, ngi dei kiba sniew, ba sniew tam. Ka dei pyrshah ïa ka aiñ Blei, bad ka long ka jingtim ïa u ka kiba pynïap, kumba leh u Herod. Te shisha ka long kumta. Ha ngi pule shuh shuh ha ka jingthoh na kitab Genesis, ka lynnong kaba 40. Haba u Kain u la pynïap ïa u Abel, ka snam jong utu ba lui lui ka ang sha U Blei. Bad ka sur jong U Blei ka wad, ka sur U Blei ka kren ha u Kain, shaei me don? Shaei u para jong me? Haduh ba u Kain, hato nga dei mo uba nongpeit ïa u para jong nga? U la pynïap ïa u. Te ka snam jong utu ba lui lui ka ang sha U Blei, kaba mut U Blei u pyrshah ïa ka jingshim ïa ka jingim jong kiwei. Ngim don hok mano mano ban shim ïa ka jingim jong kiwei. Ngim long trai ïa ka jingïap, ngim long trai ïa ka jingim. Dei tang uta uba thaw uba ai ïa ngi, u long kynrad ïa ka im, u long kynrad ïa ka jingïap. Ngi pule ha ka shithi u Paulus bakhuid sha ki nong Rom, lynnong 14, 7, 9. Ka ong phim don hok ïa ka jingim, phim don hok ïa ka jingïap. Lane phim long trai ïa ka jingim, phim long trai ïa ka jingïap. Ka ïap ka im jong ngi ka shong ha uta uba buh ïa ngi. Bad ka dei ka por ban shim ïa ngi, u shim ïa ngi. Ngi pule shuh shuh ha ka kitab ba ar jong Samuel. Lynnong kaba, kitab ba nyngkong jong Samuel, sorry. Kitab ba nyngkong jong Samuel, ka lynnong kaba 26. Samuel u kren ïa kine ki ktien. Ka spah ka phew ba ngi don, ka dei ka jingai sngewbha U Blei ïa ngi. Ka dei ka jingai U Blei. Khamtam ka jingim kaba ngi don, ka dei ka jingim ba ai U Blei. Namar ka jingim ba ai U Blei, ngi kiba long ha kane ka pyrthei ba im ngim don hok ban shim ïa ka jingim jong kiwei. Ka jingim ka dei ka jong U Blei. Te tang ma u kumba nga la ong ïa phi mynta, u don ka hok. Te namar kata hor kit hor dang, ngin ym dei ban leit ha kum kane ka jingmynshuwa, la ngi rah spah, la ngi rah burom, la ngi rah ïa ka bor. Te ngim dei ban shim. Ka hok ka dei tang U Blei. Kaei kane? Kane ka ïathuh ïa ngi ïa ka jingdonkam ban burom ïa ki jingim. Ïa nga la ai ka jingim, ïa kiwei la ai ka jingim, ngi hap burom ïa ka jingim ba ngi don, hap burom ka jingim jong kiwei. Bad da kane ka jingim, da kane ka jingim, ngi dei ban leh kumno, ngi dei ban ïada ïa ka. Ka jingim kaba nga don, wat ïa lade ngam lah ban pynïap. Wat ïa kiwei ngam lah ban pynïap, nga hap ïada ïa ka, I have to stand for life, pro life. Ïeng namar ka jingim. Ba ka jingim kan nang heh nang phuh. Namar U Blei ba u thaw ïa ngi sha kane ka pyrthei, u don la ka jong ka jingthmu. Balei la kha ïa nga, balei nga dei ban im ha kane ka pyrthei, U Blei u la don ka jingthmu ba ngan ai ka nam ka burom jong u, ba ngan im bha, bad ba nga long ka jingkyrkhu ïa uwei, ïa kiwei. Hi, ka jingim jong ngi namar kata, ka jingthaw U Blei ïa nga ha kane ka pyrthei, ba ngan ai burom ïa U Blei ïa ka jingim. Ngan sngewnguh ïa U Blei namar kane ka jingim. Bad ngan leh bha katba lah, ban ai nam ai burom ïa U Blei ba ai ïa nga. Bad ka jingim jong nga ka dei ban long ka jingkyrkhu ïa nga shimet, bad ka jingkyrkhu ïa kiwei pat. Bad ïoh ïa kata ka jingkyrkhu ïa kiwei pat, nga hap kiar rai maw rai dieng na ka jingktah kti ïa kiba lui lui, ne ïa kiba rangbah, ne wat hapdeng ka jingïashun jong ngi. Ngi lah ban ïapher jingmut, ngi lah ban ïania, ngi lah ban kynmaw kumta, hynrei haduh ba da ktah kti ïa ki, ban kut noh ka jingim jong ki, kam dei kumta, ka dei ka pop bakhraw tam, ka pop kaba ngim dei ban leh. Ngi pule ka gospel jong u Mathaios lynnong 25, 31 ter ter. U Blei u pan jingkheiñ. Kata sien ba phi leh ha iwei na i para bad phi leh ïa nga. Kata sien phim shym la leh ha iwei i para barit jong nga, phim shym la leh ïa nga. Kaba mut kane ka jingim jong ngi, hap ai jingkheiñ ïa ka nga shimet. Bad ka jingim jong nga ka hap ai jingkheiñ ïa kiwei pat kiba ïadon jingïadei bad nga. U Blei u la thaw ïa ngi ban im bad kiwei. U Blei u la thaw ïa kiwei ban im bad ngi, ban long ka jingkyrkhu iwei ïa iwei. Bad ngi tip shai bha ha ka jingim jong ngi, ngi ong ba kane ka pyrthei shong basa jong ngi. Ka shnong trai jong ngi dei bad U Blei. Ngi im shipor hangne ban hikai kumno ban ïadei para briew, kumno ban ïeit para briew, kumno ban ïeit ïa U Blei. Haba wai jingim, hap ai jingkheiñ, hap leit sha U Blei. Ngan ong ïa U Blei, nga la pynlut ïa ka por im jong nga ha pyrthei da kaba ïeit ïa me, ïeit para briew, ïeit lade, bad nga leh bun bun ki kam babha. Paralok ba ïeit, para bangeit ba ïeit, mynta ngi sngew ka jingshyrkhei jong Herod pynïap ïa kiba lui lui, pynïap ki jingim ba dei ka dur ka dar U Blei, ki soh jingïeit jong U Blei, kiba U Blei u thaw da ka jingïeit. Hato ha kane ka por jong ngi mynta, ha kane ka por ba mynta, hato don mo ki modern Herod? Don mo kiba long Herod, ba pynïap ïa la ka jong ka jingim nyngkong eh, ba shim ïa ka jingim ha kti la jong, ba pynjot ïa la ka jong ka jingim da ka bam ka dih kulmar, da ka dei kata haduh ba da kut ka jingim. Kato ka dei jingshun ïa lade, kato ka dei jingshun ïa U Blei ba ai ïa ngi. Lada ngim sumar, ngi long kita ki modern, ha kane ka juk, kiba long Herod ha kane ka juk. Nyngkong, kita kti ka jingim la jong. Ngim kheiñkor ïa ka jingim la jong. Ngim sumar ïa ka, ngim ri ïa ka, ngim ïada ïa ka. Ka bun ki jingeh ba wan ba la pynïap ïa ngi. Bad shuh shuh ha kane ka juk lada ngim sumar, ngi i sawdong jong ngi, ki don ruh ba pynïap bad ki jingim jong kiwei. Kiba dang lui lui, kiba dang dei ban mih briew sha pyrthei, ki dei ban phuh ka jingim jong ki da ki snem, hynrei ka la duh jingim tang markha ïa ki. Nga la ong shisien, ngi i ha kane ka juk, phi peit ïa ki khubor, don ki khun ba lap sha la la, don ki khun ba lap sha khlaw sha btap, la bret da nur da nur. Kato ka dei ka jingpynïap. Nga kha ïa ki, nga bret ïa ki sha la la ba kin ïap, nga dei u nongpynïap briew number one. Nga long kum Herod. Balei nga pynïap? Don ki daw. Hynrei kita ki daw kim dei pynlong ïa ngi ba pynïap ïa ki, ngi bret ïa ki. Lehse ngi bret ïa ki namar ka jingshongkha ha ka khlem da pyrkhat ba ka pat dei ba ngan kha khun, nga la da kha khun. Kaba kumta ïoh lehraiñ, ïoh kumne kumta nga bret ïa ki. Hei, kam long, ka pop ka tam. Men nym pynïap, ong U Blei. Mynne nga la ong ïa phi, hap burom ïa ki. Ito dei jingai sngewbha U Blei. Ki soh jingïeit, ha sha ba kha khun, ha ka shongkha shaman, jingïoh khun jong ki arngut. Ki dei ka jingai sngewbha U Blei ïa ki ban ïa shong shikurim. Ka jingkhot ba kyrpang U Blei ïa ki ban ïa im shikurim. Bad ai ki khun, ki soh jingïeit U Blei ïa ki. U ai khun ïa ki, bad ki soh jingkyrkieh jong ki arngut. Ka jingshongkha shaman ba la kren ha kata ka rukom, ka khlem don ka jingïeit, khlem da mang bha, khlem da pyrkhat bha, shu shong pynsngewbha ïa ka jingkwah brai kane ka doh. Te kata, dei na kata ka daw ka pynlong ïa ngi ban pynïap ïa ki khun long wat na kpoh. Ka kpoh ka la long ka jaka thiah ïap sha ki khun. Haba ïap briew, ngi pynthiah ïa kiba ïap kaba ka jaka da ker ka pyrda ïa ka itynnad, da buh ki mombati meh ding ter ter, ngi burom kito kiba ïap. Dei namar ba ki pynïap, namar ba la shim U Blei dei ka por ba kin ïap, lane la dei ka por, dei ka jingpang jong ki. Dei jingthat, lada ngim sumar, ka kpoh jong ngi ka long kaei, ka jaka thiah ïap i khun jong ngi. Kumno, lehse da ki jingdih dawai jong ngi, lane ngi pynduh ïa ki, ngi kwah ba kin ïoh. Ta ka jingpynduh pynshyrkhei, ka jingshim ïa ki khun, kam long ka dei ka pop khraw tam ïa ki kmie ki kpa ba leh kumta. Hangne ngam mut ban kren beiñ. Ngam mut ban kren beiñ, ngam mut ban kdew kti ïa no no, kane ka dei ka jingshisha. Kumba la leh uto Herod, ngi la kylla long Herod. Pule kane ka jingthoh bakhuid, ïa shu mynta ba kren na ngi, lada ngim sumar ko hynmen ko para ko paralok, sumar ho, ïoh ngi long kita ki Herod. Ba pynkut ïa ka mynsiem jong kiwei. To, lada ngim dang lehse ngim pynkut ïa ka jingim jong kiba dang rit, lada lui, lehse ka jingïadei briew jong ngi, namar ba ngi ïapher jingmut, namar ba ngi ïadom, ngi pynïap noh ïa ki, kam long. Ngi dei ki khun jong U Blei. Ha ka shithi banyngkong jong u Ïoannis, banyngkong, 1:3 ko, Blei u khot ïa ngi ba ki khun jong u. Ngi pynïap ïa ki khun, ngi pynïap ïa ki paralok, ngi dei pynïap ïa ka jingim, ngi pynïap ïa U Blei. Bad U Blei u sa pan jingkheiñ na ngi, namar kane ka jingim ka dei ka jong u, ngim don hok ïa ka kumba nga ong mynne, Ka dei ka jong U Blei. Nda U Blei u la ibit ibit ïa nga, un sa shim ïa ngi ban leit sha u. Ka Mother Teresa jong ka Kolkata, ka riewkhuid, ka riewkhraw ba khraw tam jong ka pyrthei, ka ïathuh ïa ngi, wat bret ïa ki khun. Phi kha ai ïa ki ïa nga. Ngan pynsan, ngan pynheh ïa ki. Ka shisha, ka jan bun tylli ki institution jong ka, ki ïing jong ka, dap dei khun noh, ka pynheh pynsan ïa ki, ka sumar ïa ki, ka ai jingïeit ïa ki. Bad kito ki khun ki la san kumba la don, kumba don i mei i pa. Ki don kiba la heh, ki la pynshongkha shongman ïa ki. Nga ïohi da ka nuksa ba, nga ïohi da ka nuksa ba kumno ka sumar ki khynnah haduh da heh, pynleit skul ïa ki, pynheh pynsan ïa ki, pynhikai ïa ki kine kita ba long myntoi ka jingim jong ki. Bad haba haduh ki pynshongkha shongman ïa ki, ki long briew man briew mynta. Namar ka ong, nga ïohi U Blei ha kiba duk, te phi sngewbha, wat nym leh beiñ ïa ki, ai ïa ki sha nga, ngan sumar ïa ki. Kane tharai ngam donkam ban ong, phi tip ïa ka kam missionary jong ka Mother Teresa bad ki sister jong ka. To, ki sngewnguh sorkar, sorkar ka don la ka jong ka rukom leh jong ka ïa ki khynnah ba shah bret shisha, khynnah bym don kmie kpa, sorkar ka ri, sngewnguh sorkar, sngewnguh kum kine kiba don kane ka mynsiem ban ñiewkor ïa ka jong ka dor ka jingim. Te sa kaba bud nga ban ong kumne, ym dei tang ba ngi pynïap, ka jingleh beiñ ïa ki briew. Nga leh beiñ ïa kiba duk ba suk. Nga leh beiñ ïa bym lah ban ïada ïa lade. Nga kren khana ïa ki, namar ki dei kiba duk, namar kim leh kumta, namar kim lah ban ïada. Nga khñiot ïa ki, nga knieh ïa jaka jong ki, nga knieh ïa ka bor pyrkhat jong ki. Kato ka ïaryngkat bad kaei? Ka jingrhah, ong ka jingrhah bor u Herod, ka pynlong ïa ngi. Te namar kata ngan burom ïa kane ka jingim jingkordor ka jingim. Wat ïa kum kito, jingkren beiñ, jingthad beiñ, ka jingïashoh, ka jingïadat, kam long. Hap sumar, hap ïeng namar ka jingim. Pro life. Stand for pro life. Kaei kaba donkam namar kata ka jingïada jong ngi ïa ka jingim met jong ngi. Mynta ha kane ka juk ïakren shaphang ka environment. Kylleng kylleng phi ïohsngew, ki khynnah jong ngi khreh ha ki skul, ka environment. Ka jingñiewkor ka mariang jong ngi, ban shu pom kulmar ki dieng ki siej, ban shu tih kulmar ka dei khyndew ka shyiap. Shu pynsniew ki wah, ki wah kane kata. Ka dei ka jingpynjot ïa ki. Kito ki don ka jingim, ki dieng ki don ka jingim. Hooid, U Blei u ai ngi uto u long kynrad ïa ki, ïa ki jait jingthaw bapher bapher. Dei ka mut ngi lah ban leh katba ngi mon. Tang katba U Blei u ai ïa ngi, ba ngi donkam, donkam ïa ki. Namar kata, wat ka jingburom ïa kane ka mariang, jingburom para briew, ngi khlem da pynïap. Ka dei kawei ka jingkwah U Blei, ka demand jong U Blei, ba ngin ñiewkor ïa ka dor ka jingim. Para bangeit baieit, paralok baieit, to ngin namar kata ngin mih na kane ka jinghikai. Ban ym ka jingrhah, rhah spah, rhah bor, kam dei pynlong ïa ngi ban im kum kata ka jingim kumba leh u Herod. Kaba ar, ka jingrhah spah. Pynlong teng teng, ka ïalam ïa ki briew ban leh shi kam bym long. Shi kam bym long. Phi kynmaw, kato ka shithi ba nyngkong jong u Paulus sha u Timothi, ka lynnong ba 6, 10 ka ong, ka jingrhah spah ka long ka daw tynrai ïa ki briew ban leh bun ki jait pop. Ha kane ka juk ka jong ngi, ha kane ka juk ka jong ngi, ngam ong ba da ki la mut shisha ban rhah spah, dei ka jingkwah jong ngi ïa ka spah. Saba palat pud, ka dei jingrhah spah ïa ka. To, ngi wan sha kane ka pyrthei lyngkhuid. Wan sha kane ka pyrthei ym don ei ei. Khyndew ka shyiap la ai U Blei ïa ngi. Ka jaka ka puta la ai U Blei ïa ngi. Namar ngi don ka jingbieit, namar ngi don ka met ka phad, ngi trei, ngi kamai, ngi ïoh ïa ka, ngi sngew ba ka dei ka jong ngi. Kam dei ka jong ngi, ka dei jong U Blei. Ki dei tang ki nong, ki bodyguard, ki dei tang ki chowkidar ba ap ïa kine, pynheh pynsan ïa ki. Namar kata, wat ka jingrhah spah, lada ngim sumar, rhah ïa ka jaka ka puta, rhah ïa ka tiar ka tar, ka ïalam ïa ngi ban leh pop. Lada ngim pynïap ïa ki briew, ngi leh beiñ ïa ki, ngi khñiot ïa ki, ngi tuh ïa ki. Peit ka bamsap. Ngam ong ïano ïano ka bamsap. Ka dei kata ka shit ba ngi rhah spah. Phi bam ïa ka bym dei ka jong phi. Nga bam ïa ka bym dei ka jong nga. Nga bam kaba khlem ïoh da kaba tei shitom. Nga shu ïoh ei ïa ka. Kaba dei jong kiwei nga bam ïa ka. Ka dei jingrhah spah. Lada kam long straight, kam long beit, indirectly, ka dei ka jingrhah spah. Ngi pule ha Gospel jong u Lukas, lynnong ba 12, 13 ter ter. Phi kynmaw shaphang uto uwei u briew. Ong Jisu. Sngewbha sa Jisu ong ïa u hynmen jong nga ban ai lem ïa u, ban ai lem ïa ka spah jong u, ban ïasam lem ïa ka spah jong u ba ai mei pa ïa nga. Te Jisu ong, paralok, phim shym la thung ïa nga. Kam dei ïa nga ba ngan ïasam ïa ka spah jong phi. Phi hynmen shipara hi, phi hap ïasam para ma phi. Hap sngewthuh para ma phi. Bad haba khadduh u Jisu u ong, sumar na ka jingrah spah. Ka jingrah spah ka pynlong ïa ki ban leh bun kiei kiei kumto, briew hap la hap la ïathuh sha Jisu. Balei me ong ngi sumar, to ngin ïa pyrkhat ïa, to ngin ïa, to ngin ïa sam. Hap ïathuh sha kiwei pat ba shabar. Pat i ba nga ïa rah spah haduh katta katta. Ngam lah ban kren, ngam lah ban ïa ong pyrshang bad u para, para sha nga. Nga leh kato kaei kaei kaba long kum kata ka jingrah spah jong nga ha kiwei pat. Spah, spah, ka jingrah spah. Shisha ka pynjot ïa bun bah ki briew. Ynda la riewspah, la kylla sarong. Ynda la riewspah, sa leh kine kitai. Bad kato ka ryngkat bad ka jingpynïap briew, ym ïa ka doh, ka jingpynïap ba kynja mynsiem. Ïa la tuh ïa ka hok jong kiwei. Ïa tuh ïa ka hok ba kiwei kin im, da kato kaba dei ka jong ki, ka bam ïa ka marwei. Kato U Blei u kyrkhu, U Blei un ym kyrkhu ïa ngi. Ba tharai. To, kumta. Shipor ha kane ka pyrthei shong ba sa, U Blei u sa pan jingkheiñ ïa ki. Ka la shim ïa ka hok ba dei jong kiwei. Kumba shim ïa ka jingim jong kiwei. Ka dei ka hok. Ka jingrah spah, ka dei kawei sha kawei. Kaba pynliem ïa bun bah ki briew lada ngin pyrkhat, lada ngin puson. To ngin long kiba ngai. Kamai, nga la ong mynne, ngi wan lyngkhuid. Sha ka pyrthei, ka leit phai ruh lyngkhuid. Te U Blei u ai ngi. Ka ban biang. Pyndonkam kaei ba U Blei u ai. Pyndonkam kaei kaba nga ka, kamai. Kata ka dei ka jingkyrkhu. Bad kaba kham khraw shuh shuh. Ka spah ka phew kaba nga ïoh, ka jingkamai spah kaba nga ïoh, namar ka jingai U Blei ïa nga, ka mariang ba itynnad, ki tiar ki tar ba don ha ka, ka jaka ka puta. Ka dei ban long ka jingkyrkhu ïa kiwei. Ka riewspah ban kyrkhu ïa kiwei. Ka riewspah, ka long ba riewspah ban ïarap kiwei. Ka jingrah spah teng teng ka pynkhapnap ïa ki briew. Mahatma Gandhi u ong, U Blei u la ai la dap kine kitai ki jingdonkam ki briew. Tangba namar ki rah spah, katto katne ngut, ki rah tiar, ki rah tar, ki rah ïa ka jaka puta. Ïa ka ri ka la long kaba duk. Dap baroh ba shong shnong ha ka ri, na kano kano ka ri, ki sngewthuh ïa kane, baroh ki nongshong shnong ki dap ki biang. Hynrei namar la synshar da ka jingkhapnap, la synshar da ka jingrah spah. Ki briew, ka ri ka la long kaba duk. Paralok baieit, para bangeit baieit. Nga shim kane ka jinghikai niam, na kato ka jinglong jong u Herod. Namar kata ha ka jingim jingïadei jong ngi man la ka sngi, kynmaw kane, ïa long ka jingkyrkhu ïa kiwei pat. Kaei kaei ba nga don, ka dei jingai U Blei, namar dei jingai U Blei, ngan ai biang ïa ka. Ngam ai ha U Blei, ngan ai ki para briew. Ba dei ki khun jong U Blei. Ka spah ka phew. Ka jingim ba nga ïoh, ngan ïarap ïa kiwei ban ïoh jingim, ki briew ba shitom ba pang. Ngan ïarap ïa ki ban ïoh biang ïa ka jingkoit jingkhiah ïa jong ki. Ba lada nga don ei ei kaba pyrshah ïa ki, ki da pyrshah ïa nga, ngam dei ban pynduh ïa ka jingim. Pyrkhat ïa kane, kynmaw ïa kane, hap ai jingkheiñ. Hap ai jingkheiñ ïa kaba ei phi leh. Kata sien phi leh ha iwei i para briew, phi leh ïa nga, phi ai jingkheiñ. Ba ka snam jong kito kiba hok, ka snam jong kito ba loi loi, ka ang jong U Blei. U Blei u nongda nongker jong ki, te namar kata to ngin burom ïa kane. To ngin long ki nongïada ïa ka jingim, to ngin ïeng na ka bynta ka jingim kiwei. Ngin ïeng. Lada don mano ba kwah pynïap ïa ki, ong em, kane ka bym dei. La leh ka bym dei. Ngin ïeng. Stand for life, ong ka ktien phareng. Ïeng ïa ki, ïada ïa ki, ïarap ïa ki, kyrshan ïa ki. Ha ka jingduk jingthngan jong ki kam don ei ïoh ki ïap. Namar kam don kaba ngi ba don ba bit ba biang, to ngin ai ïa ki ban ïada, ban ïarap ïa ki briew ban im. Kane ka dei ka message kaba nga kwah ban ong ha kane ka sngi khadduh, ka sngi nyngkong ba khadduh jong u snem, ka jingrah spah, ka jingrah bor, ka jingrah burom ka ïalam. Te namar kata kine ki jingdon jingem ba ngi don, ngi ainguh ïa U Blei, ngim dei rah palat, ïa ba ngi don ngin ai kiwei, U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Bad haba khadduh, kumba ngi im ha kane ka pyrthei khrui, ngi leit sha U Blei khrui. To ha kane ka pyrthei khrui, lehse lada ngi leh ïa ki jait pop, ha U Blei ngin ym don. Sa marwei. Kumba shaphang to ba riewspah bad ba duk. Ba riewspah u leit sha riat kaba ba duk u sah ha shadem jong Abraham. To ba duk, to ba don sha kynta pateng niamra, u ong phah lem ïa u Lazarus. Ba pynjaw tang shi jaw ka um, namar nga tyrkhong. Ha ka pyrthei phi la kmen, U Blei u ong. Ha ka pyrthei phi la kmen. Phi la shim ïa ka bym dei ban shim ruh. Mynta phi ïoh la ka jong ka bainong. Te ngi duwai ki bok ki rwiang. Ai khublei ïa phi ko paralok ïa. Tang shisha tam ar sngi, la poi sha ba kut snem. Snem 2025. Ngan rai kawei ka jingrai. Kat lah kat ïai, burom ïa ka jingim la jong nyngkong. U briew ba burom ïa ka jingim la jong, u burom ïa kiwei pat. U briew ba ñiew kor ïa ka met ka phad, ka dei ka dur ka dar jong U Blei, dei U Blei hangne, ka tempel jong U Mynsiem Bakhuid. u sniew burom ïa kiwei. To ngin ïoh jinghikai namar kata. Snem 2025, ngin nang kham ïeit ïa ki para briew, ngin nang kham ïeit ïa lade da kaba leh bun ki kam babha, bad U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Bad lada ngi i ba bun kiba shah beiñ shah kum kita ki shah pynïap, ngin long ba kloi ban yada ïa ki, ban kren ïa kito ki nongba leh bym dei, ong paralok kane ka bym dei, kam long, leh pyrshah ïa ka aiñ Blei, pyrshah ïa U Blei, leh pyrshah ïa ka hak ka hok jong ki briew. U Blei un ym kyrkhu ïa phi hangne ha pyrthei, khamtam jingim lawei. Ka jingim hang jong ngi hangne ha pyrthei ka dei tang shipor. Ba bun ha U Blei, lada ngi im ka bun bad U Blei khlem ka jingim ha ka rukom kaba dei te ngin ym ïoh ïa ka. Nga duwai kitbok kiwei ïa phi paralok, ïa duwai lem ïa nga ba ha ka jingpynkut jong la jan kut u snem, u snem ban sa wan, u snem ban poi, long u snem jingkyrkhu. Te nga pat ong ai khublei. Te ba hai ngan ong ruh, ngan ai khublei snem ba thymmai ba kmen ïa phi sa arsien, nga ai lypa ïa phi, nga duwai ba u snem 2025 long u snem jingkyrkhu ïa phi shimet, ki ïing ki sem, ki khun ki kti, paralok parajor, bad ïakynduh ha ka jingim baroh ha la ka sngi. To ngin long Blei ïa kiwei, ngin ai jingkyrkhu ïa kiwei. Khublei, U Blei u kyrkhu kyrdoh ïa phi. Ïa pynkut. Khublei. Trai Kynrad, khublei shibun me kren ha ngi mynta ka step, hikai niam ïa ngi. Kawei ka mat, ngan kam tam ka jingburom ïa ka jingim. Khublei shibun me ai ngi ka jingim. Khublei shibun me ai kiwei pat ka jingim. Ka jingdon khrui ka jong ngi, ïaroh, nga ai nam ai burom ïa me. Ba ka jingkhraw jong ngi, haba ngi nang ba burom ïa lade, haba ngi nang ba burom ïa kiwei pat. Khlem da ktah kti, khlem pynduh ïa ka hok jingim jong ki, khlem pynduh ïa ka hok ba ki dei ban ïoh bad ka tiar ka tar, ka bam ka dih, pisa ka pyllaiñ jong ki. Te Blei, nga ïarap ïa ngi ba don ka jingïaseng kumba me la hikai ïa ngi mynta ka step na ka gospel kaba ngi la pule. Ngi pan ïa kine da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long kaba nyngkong, mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Trai u don ryngkat bad phi. Ka jingkyrkhu jong U Blei ba don bor baroh, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kan hiar halor jong phi. Khublei shibun, U Blei u kyrkhu kyrdoh ïa phi.